Hello. Ka Jingïaseng Khynnah Balang Presbyterian Umpling ka pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba ju ïa peit ïa kane ka program Na Ki Persara jong ka Good News TV, kaba long ka program kaba kyrpang na ka bynta jong phi kum ki hep kiba rit. Bad ha kane ka step kaba mynta ngi don ïa i Hep Domina Pyngrope ba don ryngkat lem bad ngi, bad nga kwah ïa i ba in ong hai ïa ki paralok ki jong i ba ïa peit na ki ïing ki sem ki jong ki. Ong hai, Hep Domina. Hai. Hai. Te namar kata ha kane ka por kaba mynta, ha shuwa kaba ngin ïoh ban ïaid shakhmat ïa ka program ka jong ngi, to ngin ïa pyndem ha U Blei ha jingduwai, to ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me namar jong kane ka step kaba kum ka Jingïaseng Khynnah ngi ïoh ïa ka ban ïa shakri lyngba jong kane ka Good News TV. Trai, ngi duwai ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, ba men kyrkhu ïa ngi lyngba ka khubor ka ktien ka jong me, ba ngi lah ban ïohsngew, ba khnang ba ka lah ban long ka bor na ka bynta jong ngi kiba lah ban ïohi ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Trai, ngi duwai bad ngi aiti ki bynta baroh ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen. Hep Domi, nga kyrpad ïa phi phin pule lem shi bynta lyngba jong ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step kaba mynta. Pastor, ha kane ka step ngan pule na ki kitab 2 ki Chronicle 7 lynnong dkhot kaba 14. Lada ki briew jong nga ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga kin pynrit ïa lade bad kin duwai bad kin wad ïa ka khmat jong nga bad kin phai noh na ka lynti bymman jong ki, kumta te ngan sngew na bneng bad ngan map ïa ki pop jong ki bad ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Pastor, haba nga pule ïa kane ka ktien jong U Blei, sngewbha ïathuh lem kaei ka jingduwai. Ha, ban sngewthuh ïa ka jingduwai, ha kane ka step kumta ïa ngin ïa peit ïa kawei ka experiment jong i Doctor Stein, iba i conduct hapoh ka laboratory ka jong i. Ïa ngin ïa peit ïa kata. Ha phi ruh kiba don ha ki ïing ki jong phi, ïa ngin ïa peit ïa kane ka experiment. Hai, ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka science lab ka jong ngi. Hangne nga kyrteng i Doctor Stein, bad ine iwei pat i dei i Bah Kyrshan. Te kumta ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki hep kiba ïeit ba ngin ïa don lang ha kane ka por ha kane ka science lab ka jong ngi. Te hangne ngi kwah ïa phi ba phin ïa peit ïa kine ki lai tylli ki klat. Phi ïohi em kine ki klat kiba don hangne hapoh miej? Kine ki klat ki don ka vinegar. Bad to ngin ïa peit mynta, jia aïu lada ngin ïa thep ïa ki katto katne kiei kiei kiba ngi la pynkhreh. To ngin ïa leh kumne. Mynta shuwa ba ngin sdang, ine i Bah Kyrshan in ïarap lem ïa nga ho. Long em? Long. Oh. Te to, peit bha shane ki hep kiba ïeit. Nyngkong eh, to ngin ïa thep shuwa da u flour. Flour? Hooid kein. Em phi, ym dei u, ne u Bah Kyrshan ba leh kulmar palat. Utu te, FLOUR. Te ong kumta kein, ïa sngewthuh ong flour te ta ka daw. Te ma phi phi la kyllut te, shim tu flour phi. Thep ha katu ka klat ba kin ïa peit lang kine ki khynnah. Kloi, kloi. Hop, hop. Une ong. Tu kein. Hooid, very good. To thep kein, arshong ngan da ong ïa phi mo. Ta. Ngan da ong ïa phi thep ha kano ka klat kaba phi dei ban thep. Ta. To nyngkong ngin thep shuwa ha kane ka klat kaba don sha ka liang kamon. Kamon. Ne ong. Oh, asha hooid. Da dep ban thep pat, ngin ïa peit bha kaei kaban jia mo. Namar kan don kawei ka jingjia kaba phylla bha, kaba itynnad. To kein, Bah. Ngan thep na mynta. Oh, kein. Mynta. One, two, three. Mo, ngin ap haduh lai tong ïa. One, two, three. Ka kla dud te kane ni. Kumno kumta? Kam long ei ei dei. Ha jingshisha ka dei ban don kaei kaei kaba jia kaba phylla bha te. Ym jia ei pat te, peit ka kla dud tymmen. To phi Bah Kyrshan, Bah Kyrshan, ngin ïa pyrshang noh da ka shini. To buh noh utu u phla. To. Mynta te ka dei ban long beit. Pyrshang sa da uei? Ka shini, ka shini, hooid. Tu ba dih shong? Hooid, katu kein. To. Kane ong? Katu kein. Te mynta ngin theh ïa katu ka shini ha katu ka klat kaba don sha ka liang ka diang ma. Katu, katu ma. Ka diang. To, to, to. Ap shuwa, ap shuwa. Ap shuwa. To. Kine ki khynnah baroh kiba don hangtu kiba ïohi, peit mo. Mynta kan don kawei ka surprise kaba best bha, kan sa don ka jingjia kaba phylla bha. To ngin ïa ñiew lang kein. One, two, three. Ngan theh mo? Theh, theh, theh. Ap mo. Ap mo. Ap mo, la long, la long, ap mo. Long aïu? Kane ruh kam long phi mat. Nga pyrkhat ka la dei ban don te katu ka jingjia kaba phylla kaba nga kwah ban pyni ïa phi. Jia aïu, jia aïu re? Phi don jingduna trai doktor ma phi. Ish, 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 tip shu ngi leh kumno. To nga leh skum mynta to ong phi. Peit, nga leh shisien ruh ym long, ba ar ruh ym long. To me leh re. The first time ruh ym long re, the second time ruh ym long re, third time mynta kan long beit. Nga thikna doktor. Yes. Kata te kaba da ai mynsiem shisha ïa ngi. Yes, doktor. To. Last mynta mo. To, doktor. To ki hep kiba ïeit. Mynta ngin ïa leh last namar sa tang kane kawei ka klat phi em. To mynta ngin ïa leh da utu u baking soda. To Bah Kyrshan shim. Baking aïu? Baking soda. Baking soda. Da don hangtu to. Tu kein hooid. Une ong doktor. Peit. Tu kein. To asha asha mo. To kine ki hep, ïa peit bha mynta. Une u dei u baking soda. Ngin ïa theh ha kane ka klat kaba hapdeng. Bad hadien kata ngin ïa peit kaei kaban jia. Kan jia kaba best bha. Ngin ïa ñiew lang mo. Baroh ngin ïa ñiew lang. One, two, three. Baking soda, baking soda, baking soda, baking soda. Best dei, to la biang, la biang, la biang Bah Kyrshan, la biang Bah Kyrshan, buh noh, buh noh. Wow. Phi itynnad ne em, kine ki khynnah phi itynnad ne em? Baroh ki best dei. Ha kane ka experiment phi donkam ban ïoh ïa u powder lane u lut u lut ba phi mut ban ber da uba dei. Phi sngew em? Lada phi ïoh da kino kino ki bym dei em, kan ym long te kumto mynta. Ta ka daw ngi donkam ban pynkhreh bha khnang ba kiei kiei kiba ngi mut kan long dei. To, te peit shane. Tang ba ngan ong ïa phi kawei em. Tip Bah Kyrshan. Nangta kite ki khynnah kiba don hangtei ruh ngan ong phi kawei. Tang ba ha kaba ïadei pat bad ka jingduwai kam long ruh phi kumne. Phi sngewthuh em? Phim donkam ruh ki formula, phim donkam ruh ïa kita ki jingber kiba donkam em. Haba phi duwai kein. Haba ngi duwai ngi donkam beit tang ki kyntien kiba lah ban ïakren direct bad U Blei. Ka mut kata ngim donkam kein ïa kito ki formula kiba ngi hap ban pynkhreh dei. Namar U Blei u sngap bad u sngewthuh ïa kaei kaba ngi duwai naduh ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi. Phi sngewthuh ne em? Ka mut kata da phi kwah ban duwai direct leit beit sha U Blei. To, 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 nga sngewthuh, nga sngewthuh, nga sngewthuh. Kynmaw khynnah. Ha ka jingduwai phim donkam ruh kine ki formula kumba donkam ïa i Doktor Stein. Phim donkam kita ki formula. Kynmaw kata. Ka dei kein. Kumta kein. Kata kein kaba nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi lyngba ha kane ka science lab ka jong ngi, ïa kane ka experiment. Bad kane kan long ka jinghikai na ka bynta jong ngi lang baroh. Lada ngi kwah ban duwai, duwai ïa U Blei ha kano kano ka por, ha kano kano ka jaka. Ym donkam ba ngin pynkhreh ki formula lane ym donkam ba ngin da buh kita ki kyntien kiba bang, kiba thiang, lehse ngi lah ban ong, oh, ngi te ngam nang ban duwai namar ngam nang ban ïakren bad U Blei, namar ki kyntien ngam nang ban duwai kumba duwai kiwei. Te hynrei U Blei u sngap bad shah shkor ïa ka jingduwai kaba wan na ka dohnud, kaba phi ïakren beit bad U Blei. Khnang ba ngin sngewthuh kumno bad hangno ngin ïa duwai, mynta ngin leit kynduh ïa ki paralok jong nga, i Hybrid, i Annie, bad i Happy. Te mynta sngi ngin kynduh pat ïa iwei i paralok jong ngi ba kyrteng Hybrid. Te Hybrid, phi khlaiñ ïong? Biang. Biang. To. Te Hybrid, mynta sngi kwah ban kylli ïa phi, hangno bad kumno phi duwai? Nga por mynshuwa nga shu duwai jam bad ban ïohsngew ki briew. Phi duwai jam? Balei phi duwai jam? Ba kin ïohsngew ki briew ban ong ïa nga ba u khynnah babha. Te mynta pat phi dang duwai kumta ei? Em, ngam duwai shuh mynta ba nga la ïoh pule na ka Baibl. Na ka dkhot, na ka lynnong phi duwai ba phi ïa kata? Na ka Gospel Mathaios, lynnong kaba 6, dkhot kaba 5 bad 6. Haba me duwai ruh wat long kum ki nongarsap, naba ki ïeit ban ïeng kyrpad ha ki synagog bad ha ki dong ki lain, ba kin ïoh pynpaw ha ki briew. Shisha nga ong ïa ha phi, ki la ïoh ïa la ka nong. Hynrei me haba me duwai ruh, haba me duwai to leit rung sha la ka pulen. Bad haba me la khang ïa la ka jingkhang to kyrpad ïa u Kpa jong me uba ha kaba rieh. Te u Kpa jong me uba ïoh ha kaba rieh un ai nong ha me ha kaba paw. Ha kata jingpule pule phi ong ka mut aïu? Nga sngewthuh ba da dei ka por duwai ka dei ban kren bad U Blei, bad U Blei. Ym dei ban ïohsngew kiwei. Te ka mut, mynta ka mut phim duwai shuh bad no no phi duwai bad tang marwei? Em, bad paralok te nga dang duwai, bad bun sien nga duwai marwei ha kamra. To, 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 nga la sngewthuh. Khublei shibun Hybrid, to. To. Phi la ïarap bha ïa nga, to. To, te mynta ïa Hybrid la kham ïarap ïa nga te tang ba ngam dang kwah tip shuh shaphang kane. To mynta ngin kynduh sa iwei i paralok jong ngi ba kyrteng Happy. Te baroh, ine i paralok jong nga iba kyrteng Happy. Te Happy, phi khlaiñ ïong? Hooid. Te Happy, nga kwah ban kylli jingkylli ïa phi te. Te hangno bad kumno phi shu duwai ïa U Blei? Oh, nga duwai ïa U Blei por ba nga sngewsih bad sheptieng. Tieng? Ha ka por ba tieng ruh phi nud shuh ban duwai ïa U Blei? Hooid, ki briew na ka Baibl ruh ki leh kumta te. Ki briew na ka Baibl? Mano? U David. U David? Ha kaei u ong ba u duwai ïa U Blei ha ka por ba u tieng? Psalm 18 verse 6. Ha la ka jingpisa nga la khot kyrpad ha U Trai, bad nga la kang ha U Blei jong nga. U la ïohsngew ïa ki ktien jong nga na ka templ jong u, bad ka jingkang jong nga ha khmat jong u ka la poi sha ki shkor jong u. Hadien? Phi don ha ka por ba phi duwai ruh, ha ka por ba long kumno phi duwai ruh phi? Don kawei ka miet ba jur u eriong bad pyrthat. Hadien pat? Te ha kawei pat dei ha ka exam ba nga la klet lut. Te sa kawei pat dei por ba nga tang jur ba nga phai sha U Blei. Ani ka mut, da phi ïathuh kumno, kaei kaei U Blei ruh u pynjah ïa kito. Hooid. Mynta nga la kham sngewthuh. Te khublei shibun mo Happy. Te mynta pat ngin kynduh sa iwei i paralok jong nga iba kyrteng i Annie. Hi everyone. Te ine i paralok jong nga iba kyrteng i Annie. Te Annie, nga kwah ban kylli jingkylli ïa phi te. Te hangno bad kumno phi shu duwai? Nga em mynshuwa ngam ju tip ban duwai bad ïa kaei ruh ngan duwai. Tang ba nga ïoh pule na ka Banyngkong Thessaloni ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 16 haduh 18. To pynleh kmen ha la ka sngi, to duwai khlem da pud, ha kaei kaei baroh to pynai ka jingnguh, namar kane keiñ ka long ka mon U Blei ha U Khrist Jisu sha phi. Bad mynta nga la sngewthuh ba nga lah ban duwai ban ainguh ïa kaei kaei baroh bad ha kano kano ka por. Na kane ka dkhot nga sngewthuh phi ong ba ka long ka mon jong u. Te U Blei u sngewbha ïa ngi lada ngi ainguh ïa u lyngba ki jingduwai jong ngi. Blei. Hooid, ïa kata keiñ kaba nga leh. Nga ainguh ïa U Blei ïa kaei kaei kaba nga lah ban ainguh, kum ki jinglehkai, ki syntiew, i para, i hynmen jong nga, bad i mei i pa. Ani, te ani ko kylli kane phi mo. Te shong lada phim don ne, lada phim ïoh la kai ha kawei ka sngi tharai phin sngew kumno? Phi tip don kawei ka sngi em, jingjur u slap, te nga khlem ïoh la kai sha phyllaw, tang ba nga pyrkhat em, nga sngewnguh ïa U Blei ba u la ai une u slap namar khlem u slap ki jingthung jingtep jong ngi baroh kin sa ïap lut. Ka dei ïa phi ong phi te ka dei, ka dei kata. Te mynta nga la kham sngewthuh balei ngi donkam ban duwai. Nga kham sngewthuh sha mynta. Hi, te khynnah baroh phi tip, mynta te nga la sngewthuh kumno bad hangno nga dei ban duwai. Nga te nga ainguh ba phi sah ha ïing ka ong phi la tip kumno bad hangno ban ïa duwai mo. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun. Te ki hep ki barit, lyngba jong kato ka experiment jong i Doctor Stein, bad kumjuh kato ka jingïakren jong i Bah Kyrshan bad kito ki lai ngut ki paralok ki jong i, nga kwah ban ïathuh sha phi ba ka jingduwai ka dei ka jingïakren ba marmet ka jong ngi bad U Blei. Bad U Jisu ruh mynba u dang don ha ka sla jong kane ka pyrthei, kaei kaba u ju leh, u ju pynlut bha ïa ka por ban duwai. Ngi kynmaw u ju leit ban duwai ryngkat bad ki synran ki jong u shalor jong u lum. Ngi kynmaw haba u leit bad u Petros, u Jakob bad u Ïoannis, u don ruh ïa ki por ban pynlut ban duwai marwei, ban ïoh ban ïakren kham bha bad la u jong u Kpa. Dei na kata ka daw ngi ïohi haba U Jisu u duwai, u ju duwai shibun kiei kiei baroh. Ngi kynmaw ba u ju duwai na bynta ki synran ki jong u, u ju duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, u ju duwai ruh na ka bynta ki hep ki barit. Bad ngi ngeit ruh ba u ju duwai ruh na ka bynta ka jong phi bad ka jong nga. Dei na kata ka daw ngi ïohi ba U Jisu u ai ïa ka good example bad ka jingduwai kaba best tam na ka bynta jong ngi kum ki hep ki barit lyngba jong ka jingduwai U Trai. Namar kata, phi sngewthuh em ki hep ki barit baroh? Kumta ha kane ka por ïa ngin ïa sngap noh ïa ka jingrwai kaba kyrpang na ka Children's Choir ka jong ngi, kaba ai kyrteng Duwai. Kane ka jingrwai ka long ha ka sur jingduwai na ka bynta ka ri kaba ïeit ka jong ngi bad ka jingai ei U Blei. Lyngba jong kane ka jingrwai ka hikai ruh ïa ngi kum ki khynnah kumno ba ngin ïai long kiba minot ban duwai, namar ba ka jingduwai ka long ka jinghikai kaba kordor kaba U Jisu u hikai ïa ngi. Te namar kata, to ngin ïa sngap noh ïa kane ka jingrwai na ka Children's Choir. kane ka por kaba mynta ngi la poi sha ka bynta ban pynkut noh ïa kane ka program ha kane ka step kaba mynta. Ngi ai khublei na ka bynta ka Children's Choir kaba la ai ïa kato ka jingrwai kaba sngewtynnat bad kaba don ïa ka khubor ha ka. Ngi ai khublei ruh na ka bynta kine ki nongïashim bynta baroh kiba ïashim bynta hapoh jong kane ka program. Bad kyrpang eh ngi ai khublei na ka bynta ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi kaba la ai bynta ïa ngi lyngba jong ka Good News TV ha kane ka program Na ki Pær Sohra. To U Blei un kyrkhu ïa phi kum ka Jingïaseng Samla ba phin nang lah ban pynsaphriang ïa ka khubor kaba bha sha kiwei. Ha kane ka por kaba mynta ngin ïa pynwai noh ïa kane ka program ka jong ngi da kaba ngin leit sha U Blei ha ka jingduwai. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A Trai namar jong kane ka program ïa kaba ma me me la ïalam ïa ngi ba ngi lah ban ïa pyndep ha kane ka por kaba mynta. Bad ngi ngeit ba kiei kiei baroh kiba ngi la ïoh ban pyndep kin da long kiba pdiang ha khmat ka khet ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu ïa ngi lang baroh, kyrpang na bynta kine ki hep kiba rit kiba ju khmih ban peit ïa kane ka program, khnang ba kin lah ban long ki nongduwai kiba shitrhem ha la ka jong ka jingïaseng khynnah ka jong ki, ha la ka jong ka balang, bad kyrpang eh na ka bynta jong ka ri kaba ïeit eh jong ngi. Bad kaba wai noh ngi duwai ba men ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei Kpa uba na bymjukut, ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Trai ba long Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïasyllok ba thiang ba pynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, kine lai ki jingkyrkhu kin ïashong dap kyrhai ryngkat lem bad ngi kum ka jingïaseng khynnah, ryngkat ruh bad ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi, ryngkat ruh bad ki riewngeit ki jong me kiba don hangne bad ha kylleng satlak ka pyrthei, mynta shaduh kiba bymjukut. Amen. Kumta sa shisien nga ïawer ïa phi ki hep kiba rit baroh ban ïai bteng, ban ïai peit ïa kane ka program Na ki Pær Sohra ha kine ki taïew ki ban sa wan. Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Saves those who are crushed in spirit. The Alpha